Election Commission of India kila rai ba non ka election ngiru na kaliang ka khanam di mulai song ai salok ba i candidate beri kortong ba ina suthu ba na sampang bai ka nong rim jo khanam mar ngi kwa ba ki parlo ki ba sodei ya ka ban long ki kortong na ni ban long ki nong karsan jo ka khanam ki di ban suthu ningkong du ya ka nong rim namar ngi suthu mata ko ngi phai kat habro kiliang hakari baca bandri bujungi kanang senjor kanang ham kapnang mi kisi mi ki por sakindat banai ru bunyo man rakhi hasan post na muje identity ru bunyo jeng jala lay ba bon kiliang ban uta ki true development ngim padi shani kari jungi ti namar takadaw ni ngila perkhat sani ba hadien ba upai ba jongka jia constituency 17 not constituency ulai ibet inga ban long nong mi khamat kumong la kular ban ngadon position dan ruling dengan idon marwei ni dan sipongut ru nginlet la jong kamram tengah persang ni bo ribut kan utam lada ka khalai mor kening constituency ka ibet nam tai ni kertong blai blayau blabiang ka perkhat perdain bat uba la ngam aga grassroots ka jing tari kam bujungi bar hajo por ila penkre ru ladon ru ka jing penkre na kam ta ka ajar pulai ti kalong ka benta ka ba ngi sulong ba andai ka ngi sudei ru ba andai ka jigerku lesi ka ba lemba kanika election ka ban long menta interwa shaki pai no sosno jongka khalai mor kene constituency bakin nom so sngai ye ke nom so sngai ka khanam re kham tam ngin so sngai ke ka banja na ka banta kalawai jongki long din barki pateng amangi lai na ka post ka por ninum kwa shu ba ta ka siput ke jongi batang si second kan sepulong tang kada lenti ban job election lagi da kwa kham tam bangin le na ka banta kalawai jongki long din barki pateng